Dengan lawan hakane ke platform dangshen hakaba iwi iparalok iwi orang ba ibala ai mensi menga i ongkong phila trei yakane ka kam ko ya dei bat ki priu kaleng ko perthai te phidan kam ban play ka account na Facebook teng ai burom yi na ka banta kata bangan ya kata kalenti ka ba ki dei ki ba ngasua mangaru kadon ka ba ki hapan lam lenti ki badang rit yang haru di ondang la play yakane ka account hakane ka social platform ka dei ba ngatip baki priu jongi ki babun keleng nakithan nong kondong kiba don hakane ka FB platform kiba don hak Instagram ki don kendiat kensa ndai ki babun ki don hak kiba nasar hi ki don hak Instagram dia ke WhatsApp dia tang kiba hayeng ik perlok kiba jan dia kamut bak ke bangakwa ban keren dak sembok perhat jonga banon rakat ya ka imlang salang ti kamut kampoi sei leng bai WhatsApp leng bai Instagram te deina kata-kata ba ngasawan hakane ka FB platform te nangta ondang lawan hakane ba ngasngu kendit ba ki paralok daki hajar riu hajar new hajar pra hajar non-stop kita perlok ki bala phone yang aling ba kane karensan namar bangam sim lalok ya ka profile namar habang ade kita men brio kabangan ai ke babahatam ti ngamdan ke kabangan tieng ngamdan ke bangan leran bangan wan bangan keren tang ke kababaha kabami naksedur jonga ti henry kita ki perlok ki bala phone yang ada ki hajar ba akunta khamdan kot ki kenthai kita ki kenthai ki bangla request hino apan dakis pa angut ru kemtre ban keren yang tinggal asmu kendit sisya ba ka kata ka ransan ka baso pala ka ba dan kenthai tiki ba keren yang ada kita ki hajar ngut ru ki dehi kirang ba bat kita pada ki ba kentup ya ki rang ba khasi jongi kiba daki hajar ngut kumta kiba la phone yang kiba la ong ba ngadei ibriu ba syong marwei ngadei ibriu iba ngamdan kalok kala phet kala be kala kumta kibun kidaw ti ngapat nga pensyai ki bangawan hakane ka platform na ka banta bangan ai ki batang kisembo perkhat dei na banta ka dia dei paralok ki persyak bet ya kata kating keren jonga kem ailat ban keren kita ki hajar ngut kamut baki babuni ki kamut ki babun ngam ong baro kamut ki babuni de kita ki hajar hi ki ong bet ba compare kata kating keren jong phi ki ba ru compare henry ngakwa bet ban long paralok bak phi dia ngasus ngau hala ke kata ka rensan ke ban lang paralok kumta an syukran tanya nu daki pau hajar ngot kunta daki hajar ngot dia nang tapan ngasu sngo phala bakum kita kijing keren non stop kita kibriu ladanga lok paderu kibabun lese kiba shida kibada dang bi hok kiba wan na khamtam na kithan nang kandong kidan ni kibadan burom me kata ki keren ki ongkong phi ngayo iya ki real jong phi keren ya ki basong tanat tekum kita rong ai burom tin rei ki babun hi ki balawan hakane ka platform hi ki bala keren ki bala phone yang hi ki david daki kitien ki bakhla makwar bat nang tapan kalong bang akwa ba kane ka kubor ka bang keren kini ki jingshem jonga ngakwa ba kinda poi syadu syakibor ka an bat syadu syaka sarkar ba kan tip bante lakam baling ba kani ka platform jong ka Facebook kikam penyap brio kikam aurea kikam ki batrim ki poi haddu katu kajing yap itu khalung in safiraru kadeina kum kine kiransan ki ba ki brio ki dan ki ba salonsar ki ba hakane ka platform kile ya kita kikam ki ba kum baki ong dan katu ne ki bala share haki YouTube haki Facebook kum kini kiransan kila share kila ong ba em kadai na kading dan ki pon site henry kam dei kum ta ngawan me hang ne
bangan pensyai bit persya ya kan ni bangam tiang yano ru banga keren ya ka ka banga datip ba ka ponsait kadai tang ki briu ki ba tip ya kata bat ki ba dawat khanang ban pet ya kata ti ka syong haki ngamla bangan te lakam mga ngam dei babat ya ka an ngam dei ngam dan benta ai bat kata ka jing thawan bat kata ka jing te lakam ti ngamla bangan khang ya kita henrei ka ne ka rensan jong ka Facebook kadai ka bangi wan ki riu dan burom karhai ki briu ki bat rei ya ki kam ban ngi wan hang ne bangin connect bat ki briu ka leng ka pathai bangin ai ke babaha ka bangi don na ka jaj ban riu jongi ngin share bat ki briu ka leng kari ka leng ka pathai bangin yathu ya ki babaha tam ki badon hakari jongi bat ki kam ki babaha tam bangi le hakari jongi kamut kum kita ki babaha tam den rei ka ne karansan manta kala dei shisha ka ta karansan ka ba ngala lap dalaki khmat baka dei karansan kabalawan ra ya kini kijing pentrim kijing batbor kijing kelanong penyap briu kidei na kini karansan na ba ngayo i ba kipen i yang ba kifun non stop ladangam simru kifun kipendek hadu bangam yo syu teman trai kamru tibat nang ta hadu kapoi kapor banga ongam keren syu yanu di kata kafun jonga pa dengan mela syu bangang kumnu ngala keren kat tu ki reels ngala post kat tu ki reels ki benda ka bahaka miat kumnu mentangan syu ngap no kamut kitu ki beriu ki ai men sim yang aru bangan nang yai keren bangan nang wat ru yala di hangnu banga dunaru ngayo men sim nagane ka platform ya kata tingam ongi bangan keren bitang ke bas niu tang baya kata ka ba ngala da lap hida laka khmat lajong dalaka skor lajong hi baka ne ka platform kepada kita ki hajar ngut ki briu ki badan hakane karansan ki pendan kam bakala ki pengat lang bat yangi ki briu ki bala rang ba rang sandru bat ki ong kokong phi dei bala rang ba makana ki dei tang ki nambas ka et jong phi karta jong phi ka dei tang ba chudei tang ki namba henrei dang long bet bnyale kai bat ni kamut kata kadai hadu ki khana samla kiba arfusan lai paus nemru ki phone yang akum ta debat ki dapen i ba de sada kita ki dur ki dar kiba hadu marsnio i ki khun jonga men shisni kila kendit kim tip ba kumnu ngapendan kam ya kane ka platform namar ki khun ki don lalaki kam ki kiba ya rap de ki staff jonga banga play kane ka account ru bat kita ki khun jonga shisnio i ba kata ka phone jonga non stop kita kinong phone kila kendit ba kita ki beriu ki pen i de ki kam ki baklam akor sudah ki ba dangam dakim sim kata ka kun ya ta ka phone ru ki shufun non stop bat hangta kadai ka bangala da syam dala ki skor la jong dala ki khmat la jong la bun banai menta ba kita ki beriu ki ba wan ha kane karansan ki ba phone yang ki le kita ki kam ki ba pen hikai ya ki khana ki badang red ru bat ki pen bor mdai tang ba ki hikai ki pen bor da empet ki pha pet ki phone bat kadai kane karansan ka ba lawan ra menta kat ni ki jingjelai ki kam auria ki kam jakhlia bat ki kam ki ba la syu ban tang hang ne namar ba pat don ban mi syakmat ban keren ya kata ndengi la syushania tang ha kibor ki pulit kibor ka an ban wat balai bakari jongi kadap da ka jingjelai ka jing siniu kat ne sim pat la don ban wan ban keren ya kani ka rensan ka balawan ra kat ni kita kikam ki ba isyir khai tang kata ngakwa ba ka ni ka jing keren jonga kan poi syaddu syat kibor ka an